Storyteller London. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel jong nga bad kumjuh ruh ban sngap ïa ki jingïathuhkhana. Te mynta nga kwah ban bteng biang ïa ka jingïathuhkhana shaphang u Jak bad u Jyntang Bin. Te hadien slem ba hadien shisnem une u khynnah u la khreh kiew biang ïa une u dieng. Ka kmie ka la khang ïa u, kynnoh khun wat leit shuh. Hynrei u Jak ong, em mei ngan leit beit. Wat leit shuh, hynrei u ong, em mei ngan leit beit. Kumta une u Jak u la kiew biang ïa une u dieng sa shisien. Ynda la poi shatei shalor ka la dei ka sdang dum bad la miet. U la leit kyrpad ïing biang bad kane ka lok rakot. Kane u lok rakot ha kata ka por kam ka la pyneh tlit bad ka ong, da lei lei ruh ngam shah shuh. Namar da kaba nga bha palat bad nga shah, ka pisa ka la jah bad ka syiar khap lem ka syiar ka la jah. Nga la shah tip na u lok, nga la shah shoh ruh u lok. Te mynta ym don jaka shuh. Hangta une u khynnah u da ïam sngewsih ha kata ka por. U da ïam sha ha khmat jong kane ka lok jong rakot. U da kyrpad, to seh sngewbha tang ba ngan im. Namar nga tip ba hangne shnong jong phi um long ban thiah ha lynti syngkien namar don u nongbam briew. Ha kata ka por ynda ka jingkyrpad jong une u khynnah da ki slem slem, ïa phi jait ba nga sngewsynei palat. Kumta ka la shah biang ïa u ba un sah. Kumta dang kloi ka la ai ïa u ka jaka doh dang kloi ban bam. Bad ka la batai thik kumba batai mynshuwa ba u lok jong ka u long ba bam briew, ba tang shu lap un bam beit. Kumta ka la pynbuh biang ïa u ha kawei ka kyndong da kaba ka tap biang da ka karai. Ynda la miet u rakot u la wan, la ïasngew ïa ka jingpyrthen jong u. Aha, sma bru, sma bru. Ak sma bru, sma bru. Lada dei ruh im ne ruh ïam, ngan kyrjew bad shi im bad shuh. Bad ngan bam kumba bam ruti. U la khrai ïa ka ïing, u la pynpra ïa ka ïing ka sem, u la bitar hangta. Hynrei kane ka lok em. Ym don mano mano kpa, shong noh hangto jaka shong. Em, don hangne mano re mano. Te balei ki jah lut ki tiar jong nga? Don hangne, hangne hi ngan bam. U la sma na ki kyndong baroh khoit. U la wad. Hangta u la ïaid, hangno u khynnah une u don hangne. U la ïaid sharum bad shaneng, u la tare ïa ki tiar ki tar, u la bret lut ïa ki tiar ki tar. Hynrei kane ka lok, ko kpa, to ym don mano mano ruh, to shong bam noh. Ka la pynbuh kata ka klong kiad kaba heh hangto. Bad ka la khat ruh ka ja. Hangta u rakot ynda u la thait u la shong ta. U la shong u la dih kiad. Bad u la bam. Ynda u la dep bam, u la ong, wanrah ïa ka dui tara ksiar ha nga. Hangta u la tem da ki sur myllung kiba sngewtynnat bad kiba sngewthiang haduh katta katta. Une u khynnah la shoh samthiah ngai ka dei jingsngewbang jong ka jingtem jong ka dui tara jong u rakot. Kumta u la ïohthiah da ka jingkynoi jong ka dui tara, u la ïohthiah ngai. Shiteng miet une u khynnah u la khie pat la par sor sor. Mar ïa ktah ïa ka dui tara. Wow Kynrad, wow Kynrad, wow Kynrad. Ka hla ka lynñiar kane ka dui tara. Mareh une u khynnah beh u rakot. Wow Kynrad, wow Kynrad, wow rap, wow rap. Ka sawa kane ka dui tara. Mareh une u khynnah, une u rakot u la beh. Ki kti jong u kiba heh, ki kjat kiba heh, une u khynnah hangne la kum u dkhiew. U la troh da ka kti, u la kynjat da ka kjat, hynrei une u khynnah u mareh beit. Uta u rakot u la beh, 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 hangta une u khynnah u pyllait ïa kane ka dui tara, u bat u bah beit ha tyrpeng, u mareh beit. Hap mar ïa poi halor jong une u dieng. Une u khynnah u la hiar da ka speed na uta u dieng, une u rakot u nangtei u la hiar, namar u long uba heh, um lah ban hiar speed kumba hiar une u khynnah. Mar ïa hiar, mar ïa poi ha ïing. U buh ïa ka dui tara, u mei ai ka wait ha kata ka por. Tei u rakot na poi hangtei u pom ïa une u dieng, u pom shuwa ba u rakot un poi. Une u dieng u la khyllem. Bad u rakot u la hap khongpong da ka khlieh, bad ka khlieh jong u ka la pait arliang. Kumta kine shi kmie shi khun ki la im suk im saiñ bad ki la im pahuh pahai. Te khublei shibun na ka jingsngap jong phi ïa kine ki jingïathuhkhana jong nga. Te ngan sa ai shuh ka jingïathuhkhana kiba kham sngewtynnat shuh shuh nangne shakhmat. Ki ngam don ei, hynrei lyngba kine ki jingïathuhkhana, nga wanrah sha phi ba ngin sngewthuh sngewtynnat ïa ki jingïathuhkhana ha ka ktien la jong. Te khublei shibun. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.